Akashwani Shillong ka khubor ban puli du Elma Arwar kimat ba kongsan jong khubor man ta ka step ka Southri Uyayong Gilong batha ka sarkar pedeng ya ki jela bad yinin titri jong gari ban sim ya ki lat kilinti ki bating persya ya ka holding bad black marketing ya ki marum phiang bad gas shet jilshet le kindu kinong yalam shnong ka mau subut bad wemeli ka mau ring ya ki boss Sipai bat bos sarkar halor kajing keno badan kajing thumbor jaka hamosbut pentip kameglia board of school education ne ke embus pon pimrano ya ka result matric ha kanyo tarik mintaw bunai bat ya sha kajing alap election na kabanta ki election sya kayeng dorbat hawan jong jela Assam Puducherry Kerelam Tamil Nadu bat West Bengal ka khubor kababnya ka sarkar pedeng gala batha ya ki jela bat ki yilin teritori bakin sim ya ki lat ki linti ki bating persya ya ka jingkin show ni hoarding bat ka jingpenya EOB an ni black marketing ya ki LPG bat ki mar umnyang khnang man khanglat ya ka khubor hamsaya jong ka khubor akerdo umnyang bat LPG nakaliang Petroleum Secretary Dr. Niraj Mittal uloong ba ka jingpetip bakla kala wanra ya ka jing songkhya jong patba hakikat tu kat ni ki benta bat ulak tu bat ya keren man la limba kilat patai kubor uni Petroleum Secretary ulak kedo batang katu kat ni kejela ki pelong ya kejing pimina baman kapor bat ulak hot ban Priang state ya kejing tip ki batikna shu la batha ru ya ki bor bat pet ban pet ngor bah ya ki kambian katanat kala pintikna baki karkhana pun khut umhyang ki terekam ha kejing la ka ba he ringkat bagi stok umhyang kabyang bakajing pimbiang ya ku umhyang petrol bat diesel kabyang ha kelengkari kinong yalam shnong na mausbut bat na jenta ringkat bo MLA ka mauring keneng uba Livingstone Kharpran kilalit ban yakindu ya ki bor sipai bat ki he sarkar halor ka jingno bakdon ka jing thumbor jaka ha mausbut ha is khasil seswik kini kinong yalam shnong kilapen pau ya ka jing smokhia halor ka jing pemana belapen jalan hajan ka khlop sipai ka bakhta ya ki jaka bamarjan nakalian ki he sarkar kilapen tip bakani ka kam kadang don hayin bisar banyak jong katangat revenue hadin ka jing jurep ha ka ba ka bos chadu sik kadang up ya ka kai pot ke jongka nakaliang wemeli ka mauring keneng uba Livingstone Kharpran ulapen pau bakat dang pen kimap di pen kriya ya ka khodop da ka ba perking ba hapo upot usam jong sipai khanang ban pinti kana ya ka jinget jiwan ka basuk bat ban penne ya ka jingsuk jong kinong song snong ka basa ha ka te ka than ka regional news unit jong ka Akashwani Shillong hapo ka prasar bharti kalakot ya ki application na ka banda ki kam prepare ki bakan thup bat balaay da ka assignment ki bakan thup ya ki casual newsreader English newsreader broadcast executive website assistant bat part-time correspondent ni PTC nakabenta ka East Giant Hills District East Khas Hills Shillong North Garo Hills Risabal Parya bat East Garo Hills William Nagar kino ki bakwa ban apply ki day banday nari India bat kila ban apply hak rukom balabo lapen tibru balapen jalan ya katarik bakhat do ban aya ki application halu ka sipotarik uyayong jar apun riu kinong apply ki ban ay ki copy bala pensi shahi daladi jong ki kot kisla ki bede bat ki application ki bompat biang on kentan nakabenta kino ki jingtip ki bakhambnya ki kertong ki laban wan sya ko office ha ka port rekam lani ban email sya ka regional news unit kani ka jing penungkam kalong ban pengklan ya ka jing pening khubor bat ka jing penbha ya ki khubor ha ka next station Kedekot ke Confederation of Media Social Organization ni Komsu kilaya kendu yo Presiden kesengsan putih BJP jong kejela Urikman Mumin da kaba panjeng kesan nakabenta ban pentrikam ya ka special intensive revision bat ban pengkala ya ka ST order khandai spa sanpho ucharman ka Komsu ubaroy kupat sindram uloong bakani ka sinjam kalong sibenta banet sabaro ki sengsan putih ha kani ka jinge kendu la IT ru ya ka jingtho jing kamau ka bakentu ban le kloy ha ka bakin nong yalam ke BJP ke la penti kena ban kersan ya ka susu Komsu ka lapan paru ya ka jing sokya halor ka jing penslam ya ka jing tre jong ki komiti halor ka ni kamat da ka baong ba ka jing bomla banya syafrang ka kendu ya ka jing thmu ka jongka ka Komsu ka la kentu ban sim khya ha ka por ka babiang da ka ba pengkesan ba ka ni ka kam ka khata be ya ka hok ba ka jing mentoy jong ki jaj ben rio trairi ha ka leng ka jelam kani gede ka Akashwani Shillong ka balam shafi ya ka khubor ka
Ka Melia Board of School Education ni Embus kalaplat khubor bakan benano ya ke result SSLC ni kelas 10 araja alpun riu ha ka nyotari uyayong ha ka por khatway baje mestem ka kerwo na ka Embus ka pentip ru baki khna puli kila ban page online ni ki result ki jongki lemba ki official website shushu ka Embus ka pentip baka kot result bapura online ru ban download na ka official website jong ka Embus la pentip ru bakanum dan ka jingwa ya ki result ha ki office jong ka Embus la ka long hatura lani hasilong Kajingalap election kalaya sya na kabenta ki election siya kaying dorbat hawan jong jala Assam, Puducherry, Kerala, Tamil Nadu bat West Bengal. Nakaliang umintri rang badu bat ubalong unong yalam barang ba ka BJP Narendra Modi ula penlong ya ka roadshow ban kersan ya ki kertong ka NDA ha Puducherry hinin ka janmin. Katay ka roadshow kablane hadu lifestyle minute kabalaya ha kalenti ka bajengay kung ba 10 kilometer ay ha sienter jong ka ana salay nadu Ajanta Signal Junction hadu ka signal raja theta uni umenti rang badu kari ulaya ja kali bat uda ai khublai bat rakti kipat ba kinong trei jong ka seng bat kinong kersan shushu umenti rang ba kani ka jenla UN Rangaswamy u president ka BJP ka jenla u VP Ramalingam umenti kampo yang kani ka jenla UN nama Siyavam kilai don lang ha kani ka roadshow hadin kani ka roadshow Narendra Modi ulalik pa sa Chennai shushu uni umenti rang badu kari uneru Shakiralam mentakas ni nakabenta ka jingalap election kabadai ka jilek ka baar ka jong usha kani ka jila kadba u Rahul Gandhi unong ilam garat ba jong ka Congress bat unong ilam kaliang persya ha ka Lok Sabha unya simbenta ha ki program yalak election ka UDF ha ala puza menta kasngi u Rahul Gandhi uneru syaki jingalang ha kata patna bat ha kuna tunan ka National Law University jong ka Meghalaya kalapli ya kijaka pediang na kabenta ka 90 arjar alpun rio arjar alpunyo ka ba ya ki program ji kai an ba pher ki batmu ban pinkre ya ki samla puli na kabenta ki kam ki bahadin kani ka jingpin bana ka pentip ya ki jingpuli ba pher ki kintup ya ka BA LLB ha ka Policy Science ka BBA LLB ha ka Fintech bat ka BSc LLB ha ka Data Science ringkan bat ki LLM program bakin ai ya ki company bat ki ai jong ki kamrunar ki he sarkar ki la pentip ru basan phong naksis pa ki si labu kerpang na kabenta ki kertong ki basa hajala Meghalaya ban kinti ya ka jingsim benta jong ki nong song la pentip ru bakorukam apply kapli bakan beteng hadu khadu teri ujemang mentau snem kibakwa ban apply kila ban apply lemba ka portal batikna lani banyak kendu ya ki school ba na ka benta ka jingte bakhamnya ha ka bayare ba ka jing bet bat karukom pediang Kalimpong ilaka jong ka Meghalaya State League kabasan kan sedang biang nalu khatwi terik mentau benayong hakabakin dan life likely kinhun ki banya simbenta bat on pia yaki haki pratli ki group na ka benta banyak ni ya ka nam lalu ya kani Kalimpong ban pinya da ka Meghalaya Football Association on kasan jinga pisa da katnat ilaka jong ka sarkar jelam dai hakani Kalimpong bakiladu na kisunjuk ilaka football bala penya so bat ka MFA kinyakun na ka benta banyo ora yak pansnat kum kiladu bat ka paplela du yaki ban peteng yaki banya simmenta sa Kalimpong ilaka ban pelong da ka AIFF kumba kalong menta ka MSL kan long ka bakham kerpang hadin ba ka MFA kan don hapling ka jingira ki ya ka jingta basan posnam nado balas yang yaka ka jingira ka isdang ha ka ni Kalimpong kan long ha SSA Stadium ka ba first ground polo ka ba de atat kamadan ka ba penlong ya ka jinga khun jong ka group A ka ba kuntup ya ka lado jong ka Champions Cup Arhajar Arpsan ka Longse Sports Club ka Motion Sports Club ka Kimusing Sports Club bat ka Kabir Sports Club ka kinhun ka badan ha ka group B ki banya khun hamadan MFA Turf Third Ground kilong ka Nangkiw Irat ka Mulang Nongba ka Maulum Tersat bat ka Maupu ya ka group C part on pelong hamadan Amlaran ha ka ba kikinhun kilong ka Mola Sports Club ka Amlaran Sports Club ka Lamin bat ka Lasken Sports Club kad ba ka klirat ka niyo ya ban pelong ya ka jila ka ha ka group D ki ba kuntup ya ka Lat Halabo ka Rimbai ka That Sai Tiger bat ka Jalaphet Mushat Pundung Katu ka khubor kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat pol ngin seso bat ka Akashwani Delhi na ka banta ki khubor ha ka khtin hindi bat but pat say khubor ha ka khtin phareng kani ka dei ka Akashwani Shillong